Kubor nakaslem jong nongsan Hima. Kenang bagi pajba nong song snong kin kham shai shu shu habai dei ber ki jingpan hap ya kan nong ba shilong bat ki jaga ba markhap kum ka containment area ka deputy commissioner ka SKC Hills district ka kong isawanda lalu kala penchai ha ka laipo tarik uyayong arhajar arpway habai dei bat ki babun ki Jingpyrkhing ki badai ban pentrai kam nadu kasan baje men step jong ka shitarik ujemang hadu kasan baje men step jong ka shipo tarik ujemang arhajar arpway habakran chikelat pathai kubor ka deputy commissioner kalabatai ke babun ki Jingpyrkhing ke balapan bena da ke sorkar bat kala kentui ke nong song snong ban bot renti knang ba ke jing ikon ban te lakam ya ke jing sapriang jong ka jingpang covid khat khandai apo ka district bat habarok ka wei ka jela kan long ka ba job ni khod ya kani ka press briefing na kaliang jong ka office jong ka deputy commissioner mentak sngi knang ban batai khendiat shaphang ki protocols bat ki kendon ki bayade bat kane ka shiposngi containment period ka ba ka sarkar kala pinbna nadu la shai ka shitarik jong ume arjar arpwe hadu ka shipho tarik ti halor kani philayo I ka order jong ka home political department ka ba atho phra tarik ha ka bala pinbna ya ki Jingpyrkhing ki bayade bat ka jela baro ka wei bat kumju ru ya ka shillong area ka tura bat ka jwai ti ngasukwa ban pinshai khendiat halor kini ki e ki bangisha hakini ki shiposngi ki e ki ba ngimsha kumno phinla ban yo ki mar ki mata ki jongphi ki kali sha ne em banya hasurok bat ki wei ti ha ka bayade bat kani la don ka order ba ya baro ki jingyalang pajba laki dei haki ying mani lani ki political meeting lani ki election dorbar snong lani ki wei pat ki jingyalang haki ni ki por kenthop ya ki conference ki meeting ki training la maham la khang ban pinlong hakani ka por bat nisha tang ya ki jingya tho bat ki jinglek on tep ki jingya tho ki bla dep ban plan lupa ki ba umla ban cancel show ki bala yo permission na kani ka office jongi hin rei dei ban but thik ki protocol jong ka tanat ka kot ka khia bat kum juru om dei ban palat lai phongut ki briu ki ban aten ladi ki ban wan shakini ki jingalang haka jo ka por baro ki tourist spot haka district jongi la khang ka international border trade ka jingkhayi haki time border jongi ru ka export haka sora civil subdivision ni bat ki wei ni la khang ya ki yo ki ba kham he haka district jongi ru ni la ong ban regulate ni ban pinbit pinbiang nakaliang jo ki BDO bat ki SDO civil khnang ba kinumlong ki ba khap ngia palat kitu ki yeu shisen shita yeu shisen sausni ba jupenlong haki wei ki than let's say ha maungap hamliam bat ki wei ni la ong ki BDO ban ai jingtip shaki shnong ban ai jingtip shaki pajba baro bangin sange shwa hinrei bangin play thik tangi kitu ki badon kam bat hakaju ka poru bangin num ya pin khapnya ya ki yeu ki hat khnang ba kanum don ka jingbit lani ka jing sapriang shu jong uni khnyang jingpang namar hadu mentangi la yo I bola lek ban prong la lek ban pur wat shaki thai nong kendong ki jongi ti nakata ka daw kani ka area ka pade ka Shillong urban agglomeration ni kwa ban contain ka bamut kanu ka jinglek jingwan nakani ka district shakiwei pat nakani ka Shillong urban agglomeration shakiwei pat ki than jong ka district but ki banwan nang te shani hakani ka period hakani ka shiposngi kindon ki Jingpyrkhing kindon ki checking lada phimdon ki pass lani lada phim dei ba philek yaki kam ki balong urgent ki ba dei shisha ngin sa check ba bat ngin sa shim action kadaw jong kani ka long ba ni kwa ban pinduna ya ka jingyalang jong ki brio ka jinglek mi shayeng nayi nabar shabar yeng klem don ka kam ka kirki hadu kata namar ngitip ba ka jingpur jong ni khnyang jingpang ka don ka dei lingba ki ni jingya kendu la bandai ki parlok jonga la bandai ki brio ki batre bat nga la bandai ki ba ki ba thon ki bang itho I thau nakitu ngi la ngala ban yo yu khnyang jingpang ngam la ban tep yala diru ngala bandai u carrier
lani bla don lupa yu tau jingpangan pinbit shaki weipat tika jingmot jong kani ka shipho sngi kini ki Jingpyrkhing ka long ba ngin pinsuki ya kani ka jingpur state jong uni virus tikat kum kini ki kendon ni ong ru ba tang ki dukan ki ba di lani ki bade ya ki essential item kiba kita ki essential item la ai lingba ka political department mention sian ki ba kentop yo khaw shini bat kiwe ki ba bonjat tang ki dukan ki bade bat kini ki bangi khot ki essential items ki priyo ki don kam man la kasni on sha ban play bat ha ka jo ka por on sha ki ban play kat kum ka regulation ka Jingpynbna bat ka timing ka por ka bala bu da ki incident commander la ni ki BDO ki jongi ha ka bede bat ki wholesale shops ki wholesale dukan kiba penbiang ki weipat ki district bat ya ka jila jongi hi baro ka weiru nila ai da ka jingtho bat ka jingkerpat sha ki DC jong ki weipat ki district khnang ba ki wholesaler nakito ki shnong ki retailer nakito ki than ru kinwan hakarukom ka ba nila penbet na kaliang jongi te kumban ai nuksa ha ka sngi ningkong in ai ya ka west bat ka southwest Khasias district bat le se ka pinursa na di block khnang ba kinum wan shisin wan bat kanum wan ra ya ka chingkhap nya ha ka yo ha ka jo ka por ngi kwa ban pentip ba ka supply department jongi ngi monitor ngi pet ba ngi dang pet thu khnang ba ngin pin scam ba kam don kanu ka Jingpynbna ha ka liang jong ki marba mardi kam don kanu ka jing ha ka jing one pinpoint jong ki marba mardi sha ka than ka jongi tingi ong ngi kwa ban kerpa ki priyo bakinum tiang bakinum kerki bakinum long ha ka jaka ban thiet shiburni ukha phi thiet lai sau burni amdon kam ban le kumta namar kamdon kanu ka shortage but ni monitor ya ka stock position kumchuru ni monitor ya ka door ya ka ba nila fix na kaliang ka choko office ka jongi but day ban don kanu ka jing door ki dukan ki baya day but ka hardware electrical plumbing and sanitary computer service center mobile repair shops hinre kat kum ka odd even lani ka numbering system lani arsen license shitayo ya ka Jingpynbna kila le incident commanders jongi bat ki BDO jongi ngan sa ay pi ka list jong baro ki incident commander ki bapet hakathan shillong bat shaki block baro kini ki incident commander ki pinpet ya ka jingdon kam hakabedei bat kanika containment period haka jing ya smooth ho jing mod bat ka jing ya kren ka jing ya consult lang bat ki shlong bat ki CCMT tingi kerpat ro iki ba smoba ladala persyang ban onnom mi na yim bat khamtam ha ka bedei bat ki marba mardi ka thiet ka pet ka jongphi on la ban pin biang haki shnong ki thau ki jongphi hi phidon ka to ka dukan local ka grocery store jongphi ka convenience store jongphi hang to ngin sha iki to ban play ngi kwa bangin localize la ni ngin num sha than ya ka jing ya khle lang la ni ka jing mi jongki briu alada kam de ya ka kam ka bar kirki hadu kata ti haka jo ka por kiway ki movement ki bia day but kaching le jingwan jong kinong pang let's see ka order ka ba ai na political department ko ong shai ba kaching le jingwan naka benta jong kini ki purpose ki babo harum la sha hadin baki ay kata ka self declaration lani kila pan supentip hakapor baki ya lani hakapor baki sha pensange haki pulit lada don kum kata kabamut bangim ko ban pinsitom jingmut lani ban penling a ya ki priyo ki bron kampan let hospital ki priyo ki ba armet ki priyo ki ba hablet ya ka dialysis ki chemotherapy ni ko ban ay ki ka jing sngan ba smoba watnum kiar na ka jing let sa ki hospital lani ban let shim dawai ni ki no ki jing don kam ki bi dai bat ka kot ka khya ka chongpi sngan ban let phila ban pin ida ka prescription phila ban pin ida ka no phila ban shubatai lada ki check ya ki to ki officer in charge hin re ni kerpa ki ban on nom shim kabu ya kani but le bakla lani ban pintip bakla haka jo ka por ya ka rep ka riang ki than nong kendong kala ban ya bet na mar ka de ka por ban thong ki jing thong ki rep ki riang haka jo ka por ki agriculture bat ki way bat ki veterinary service ka jing let
jong ki kena ki ban let tho examine ru ngisha ha ka de kapor ki nong hikai ki badon duty ki staff ki badon duty ki nong hikai ki ba ban let yo correction ru kam don jing a ru em phila ban pin I da ka ID phila ban pin I da ka document ha ka jo kapor la don ka jing don kam phila ban apply ha ka website ka jongi ka bangi labu na ka binta ka ni ka bangi khot ka e-pass nila pentip ru kiwai ki jadikan kum ki restaurant ki sweet shops ki tea stall ki dairy ki confectionery kin hap khang hin rei ngin sha ya home delivery kata ban le ai ki marbam lani ban le ai ki jingbam shaying brew ki clubs ki bars ki wine store ila ai ko order minin ban khang ki cinema hall ki beauty parlor ki gym ki cyber cafe ki tir counter ki gaming parlor ki swimming pool baro on hap khang but kino ki dukan ki bam day ki ba dia yakini ki essential commodity yakini ru ngila ong ban khang la dalap ba kino ki play claim ka jingbet jong kani ko office lani claim ka jing pentip bat ka jingbet jong instant commander ngin shim action kat kum kaan day bat ka ki kali kani ka long kapedon ka be day bat ki kali ka district transport officer kat kum ka order ka ba ai ka sarkar ula ai ka order ba hakini kisngi na do shitarik hado shipau tarik ya ki local taxi bat ki auto rickshaw on sha banyat tang 8% lani shipawa haka shisngi bat ya kata la penbek kat kum ki number ki ba kut kum ka nuksa haka shitarik la shai tang ki local taxi bat ki auto rickshaw ki ba kut ha u number u way lani ar ki la banyat hinrai haka jo kapor kine ki la banyat strictly for movement of persons as permitted at para 7 of the aforesaid order kabamot tang ban kit ya ki passenger ni ki briu ki badon kam ban mi ke makadaw jong kitu ki purposes ki pangala ai haswa ban le wat dawai ban le shim atika lani injection ban le ya kanu kam ka bakirki ngi ketui ki pat ba pasngo ba wat nom shim kabu ya kani kadai kapor ya phi ban yarap ban kentiu ya kani ka Jingpyrkhing jong ka state jongi ban te la kam shisendon ya ka Jingpur state ka jing sapriang ba ima hadu kata-kata jong uni kunyang jingpang covid-19 kumbelong menta ka district jongi ka don kala poi kala tangha kani ka sngi ki don shispa ar pusau teli ki case na ki aspa kendai teli ki case ki badon ha ka jilla baro ka we kat nang mi ki sngi ni yo I ya ka jingkiu ka state hadu kata-kata kumbelong menta East Khasi Hills ni don ki case 6000 new po arteli ti ka ka bangi ko aban kentu ka long ba tang la dangi kyar na ki cakapat ba nginum ya mi than nginum ya khle nginum ya kendo lajno I kam bedon kam hadu kata-kata tang la dangi le kum ni ngin la ban pin suki ya kani ka jingkiu state ba unum long sho kum ni kum ulum hende unlong no street line bat hadi ni kermen ba un sahir biang kani ka dei ka chimut jong kani ka containment ka ba shiphousngi khnang ba lada kumno ru kanum long ka burden kanum long ka jing shitom ki doctor ki nurse ki hospital jongi philai I kumno ka long haki wei pat ki than haki wei pat ki nong ba jong kari ha Delhi ha Bombay ya ka ba ni isen a ni pat don nuot ban yo I hadu kata-kata ya ki briu ki ban hap up do line ki ban yo ya ka jing sumar tingi kwa bakat bangidang don kani ka lat bat kani ka por bangin ngin persang kat bala ban pin sange ya kani ka jing por step ti ha ka jo ka por nga ban ong ba sngoba ban ya bot thik ya ki protocol ki ba ka health and family welfare department kala ai nado ka registration jo ki briu ki bawan phai sa ka jilla hado ka compulsory testing hapo umling checkpoint kumjo ru ban pintip ya ki rangba snong ki jong phi ki ban sa pintip yangi bat kumjo ru ban pindep ya ka isolation ka jong phi klem pat yo ka test result bit ban mi shabar yem kila don ki case kum kita hakiba ki briu ki wan phai ki shim ya ka test shwaban mi ka test result kila let thai biang shawai in the meantime ki bayeng bhasem baro kila yo pang covid bandon ki bala shitom juru
Ladang ngilap kum kini ngin shim action ngila de ban ai notice bon tali ngila dam ai ki kerteng ki pulet ru bon tali ki ba escape lani ki ba kiar lani ki ba ai ya ka Jingpynbna lani ki information ka ba bakla kum joru ki dukan bat ki wei ki jaka ki ba violate lani ki ba pen khanya ka protocol ngin shim action kat kum ka an ni don ka jinge trelang ringkat bat ki nong yalam niam ki nong yalam shnong ki rangba shnong ki CCMT ki welfare society ha ka ban ai jing hi kai ki breu ha ka ban track ya kini ki returnees bat baro ki breu ki ba pang na uni COVID-19 ngi don kam ya ki high risk contact ru bakin wan shakman bakin buri ladang ngatip bangla don contact ban uwei ubreu ubadon corona ngadai ban set cop ya ladi ngadai ban observe ban pet thu ila de yo ngami yo ngap kau ki wan kino ki symptoms but ha ka jo ka por ban le ya ka testing ti nakaliang jong ka district administration ngila bon ki Jingpynkhing ngila persang kat bala ban ya tray bat ki department ki prepare ban ai ka jing hikai bat kham tam hakini ki sngi ngi ko ban ong ep ba sngoba kito ki ba south ho san snem shaneng ki bam pat shim ya utika na kentu ya ban let shakmat ban shim no ya injection tang kan hi ki bala ban yarap yangi ban te lakam ban yada ya ki priu chongi na uni ukhyang chingpang lada phikwa ban let inject hakini ki sngi sngoba wat nom tieng kidon ki community vaccination center ki pangila bu habun ki shnong ka schedule ani ka program na ka benta baro kini ki posngi ngin sa share bat ki shnong baro bat ki media ru knang ba ki breu kentip kano ka center ka bajantam knang ba ki la ban let ki la ru ban register la pai la di hapo ka COVID app knang ban let ya ka ni ka testing for us, and we have asked them to limit as much as possible, but we know that newspapers are essential for sharing information, for sharing news. So we have received one application from their association, and they have requested for fixed number of newspaper hawkers to go door to door, to go to different localities to sell the newspapers. This we have permitted as per the names which have been given to us. Kalis kabaning kong kabangiyo kapaniya arphon riyo ngut kibriyo kibala ay wrong phone number lani katba phone ru ngimyo lani kidai kibriyo kiba ay kerteng na kawe kishnong lada kapor ba check padai kimdai na katakachaka ngiyo i padai bakidai na kawe pat kishnong le se ki ay ka information kabalong fake kabalong false kani kadai kababian ya kani kalis ngila forward siya ki police ngila forward siya USP hakajo kapor ngila forward ikalis siya ki magistrates jongi bat ni ong sumubha pintip lang ya kashnong kanang ba kashnong ru kan la ban pet perman kan la ban check kan la ban keli benya kan la ban jurep kan la ban wat bat kiru kintip bale se don kum kini kibriu ki bale kumta ti hadu menta kidang katnang mi kisni kidang yo hi ki report don kiba le se ki ong bam tip shisha ladi babakla shisha kila pan ma ru tingila sneng ngila patai ling baki doctor jongi ling baki magistrate jongi hinre ngi kwa ban ong ba kani kamde ke ka phila ban shim sting kamde ke ka kam ka phin khen kai ka bu ye ka jing im jong ki wei pat ha ka jing ma ti wat lada phidei u he u han lada phidei u red uria smobha ngi don kam ban bot thik yaki protocol POE baka health and family welfare department kala ai ya ka notice ka kanum don show ko to ka exemption ru nakabenta ka kini ki protocol ban test ban le kini ki protocol ha ka por pi one room sha ka Meghalaya te kum jo ru kino ki ba yat lat yaki checkpoint ni don ka chinge tre ka ba jan but deputy commissioner Riboy district kino ki kali ki yat lat ki ba mare ki ba petwood klem sange angte bran ni yo ek information ha group ka jongi ni pentip ha mau yang checkpoint but bon ki kali ru ni la pha pen pai knang ba ken pendep ya ka protocol ka badon kam nang ni sakmat ngin sabu ru ki police hapo ka mau yang checkpoint knang bai kino ki brio ki balat na kani ka testing ngin escort ki sa polo sa pastel di sa civil bakin hable mandatory ya ka testing